U nongïalam ka HSPDP u Bah KP Pangniang ha ka 10 tarik mynta u bnai u la ong ba ka seng Congress ka la poi sha ka jingkut ha ka jylla Meghalaya bad mynta ka la dei ka por ïa ki seng riewlum ban mih shakhmat ban ïalam. U Bah Pangniang u la pynkynmaw ruh ba ka la don teng ka por ba ka seng Congress ka la kynthoh ïa ki seng riewlum. Hynrei mynta pat ki MLA jong kane hi ka seng ki la pynïasoh ïa lade bad kyrshan ïa ka sorkar MDA namar ki la ïohi ïa ka jingtreikam jong ka. Nga sngewkmen shibun eh ba kine ki san ngut ki MLA jong ka Congress ki wan ban snoh mynta bad ka shatri jong ka MDA. Ka daw ka long ba ha kaba ngin ïa don nyngkong eh kum ki party regional hapoh kane ka MDA, ngi la shu shah kynthah ding ïa ki. Balei kine ki regional party ki hap ban leit ïatreilang bad ka MDA government ha ka jinglead ka NPP, namar ka NPP ka long ha ka paralok kaba jan eh bad ka BJP kumba long ka MDA government. Te imat ba ki ïohi ïa kane ka jingtreilang jong ngi ka long shisha na ka bynta ban tei ïa ka state, ban wanrah ïa ka jingroi jong ka state, ban pynurlong ïa ki issue kiba lehse ki government kiba mynshuwa kim lah kumba leh ïa kane ka border issue bad kiwei kiwei ne. Te ka pynlong ïa ki ba dei mynta ba ong da kata ka jingmon ka jong ki hi, wat la khlem da ïoh ïa ka concern lane ïa ka approval jong ki nongïalam bahalor, ki ong beit ka sngewdei namar ka jingtap ba ki wan lang bad kane ka MDA.